Hadin gejingyap laingot ki hebrit na kasinong tangling hakathain umroi ribhoi district pelakan noru badai tang nakadaw gejingle turmur katanat MEECL ka bomsyam la simkia ban penbha ya ki wayar elektrik wat hadin ba urang ba asnong uladep ban ujor syakibor badai ban pen ka senjok kirang pak sinong ribhoi mingi menta kasngi kal alet ban ikendu sendan ya Dr. Abhishek Saini Deputy Commissioner ka ribhoi district ban ai sendan da ka jingtho baka sarkar ka de ban siu baliksan syaka longying jong kitei ki hebren ki badu no yala ka jingim kumban shu kedeu hangni ha ka janmi jong ka khasan tarik naitung ha ka por RBJ AA laingut ki khana rit kidangya linti bacha lempan ha ke boarding elektrik hadin ba usainar ulahab hamadan hadu ba kin dakhlat sendan hakate kecaka bat kitei ki hebren ki balaklat no kidei ki baltip kerteng kum ujon pol nonglang khalai snem karta uhame pensyai nonglang khatwe snem karta ki badai shipara badu prime minister maulong khatsan snem karta habakren sekilat patai kubor hadin gajingi kendu bat udisi nakaliang uba PB Siliang chairman ke senjok kirang ba asnong ribhoi mingi hakajing don lang uba ailong variant general secretary lembat kidkhon ulaong batang marsenyo jingtem ya kate ka jingja ba sngosi nakaliang ka senjok kelalet mi syakate ka snong bat banlet snolem ya kate ka longying ka balama di ka jingthang ka masim hadin baladu no ya ki jong ki khon Cucu tang hadian ke jingwan sengulam nakaliang ke senjok marmar ke lalet bani kendu bad Deputy Commissioner ke ribhoi district ban let ban bu sendan da ka jingtho bad katanat MECL ka dei ban siu ya ka baluksan sya ka longying jong kitei ki hebren kam dei ban ya pen bad ka mensim henrei kum ka jingyaram na ka benta ka longying ka bamat ya ka jingja basosi Nakaliang ka senjok kalakar paru ya audisi ka ribhoi ba batha eki officer ba kim dei ban jaitu than namar kat kum ka jingtep jengki urang ba snong ka snong tangling dang ha ka singin kong udang wan ban ujor henrei hadu menta kam dan ka jingkit khli tan hadu ba laingot kim sim kindu no nakane ka sla perthai bat kum kine ki jingjia kim dei bandang ja shushu nang ne shakman bat akaju kapor baka sarkar ka dei ban siu ya ka balutsan hakapor kababiang ka senjuk kirang ba snong ribhoi mingi hadin ba ngili i bakadon betul jingjam men ka khasan tarik ba kilaingut kimensim ki bakodor kiladu la ka jong jingim tang nakadaw ba kajing long careless ne ka jing turmur jong kini ki jing peniat ye kini ki wire slide ba nakaliang jong ka MSD ka supply ki light habis nong ki thau ko jongi te nakaliang jong senjuk ngi pha e ki jing solam me kini ki artli ki longying ki bala ma ti ki jing ja ko baslosi men step nakaliang jong senjuk ngiliyo e ka ban lekmi ban ai ban sim ye ki bahiye ye jong gini ki laingut ki hybrid ki baklat no te hadin jong to pa nakaliang jong senjuk ilawan mare expedisi office nak mentaban bu to jing tho ba nakaliang jong sarkar leng ba kanika department ka badi ban page ya kanika MECL kide ban siu ya ka bai luksan sya kini kilongying ki baladu la ka jong jingim hoi kita ka jing ka bai luksan kam de e ka banta ban yepen bat ka men simbrio minum lai henrei kum ka jing rap lem na ka gini kilongying bama ti kini jing ja ka besusi kan rap sibun na ka banta gini kilongying ya ko to paru nakaliang jong senjuk ngilabu ka jing tho su Deputy Commissioner ba kun kuntulam na ka banta gini ki officer ki lineman ki don duty bakin page ba habadon kuno kuno ka jing ujor nakaliang jong dor pasong ki deban late mardor sikit bijaka bakin nom ya jaitu than na markat pom ka jing sotu jungi nakaliang jong orang pasong jong tangling ha kasni monde dang wani kendu bani kiran ni ki wede bat kalait bat ka jing thot jong ki boarding ba ka jing thot jong ni ki electric pole lani ki wire ha pakasong ka jong ki re hadu menta nakaliang jong kan ni ke department kampat simkia ia te nakaliang jungi ke sunjuk ikin tujur ba nakaliang jong ki deban long ki ba laklo ha kana kopor ba nakaliang jong ki rang pasong ki pentip namar ba nimka su bakiwe pat ki mensim kinang mat yang kum gini kijing jatang namar kijing trumur harbe pak kijing thut jong gini ki light per kijing kot jong ki waya hagis nong kita ko jingi te ngi kibe lenti ba nakaliang jong ka sarkar kan pendep igi jing siu ya ka composition ha ka por ka biang kanang ba kanirap ya kan ki longying longsem ki balamat ya ka jingja ka pasusi ha kan ka dong ka than boi mi ki jongi te kita ki long ki ba nakaliang jong sejuk ni kwa pan pau
Ya untuk apa nakaliang jong deputy commissioner tu hadian ba uloi lembak news ba uloi ya ka jing ka report na ki concern department ula pentip sagal senjuk ba nakaliang jengki kelada penbiang ya ka report bat kilapa aja ka sarkar bat sien hi kesa siu no ya ka composition ka ba kide ben siu sekide ki long yeng ki balamat ki jinja ka besausi